khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Metbah Lyngdoh, President ka seng United Democratic Party, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka Lad Sngi U Blei, halor ka jingmih ki khubor kiba ong ba ka seng kan weng noh ïa ka jingïatreilang bad ka sorkar, u Bah Metbah u la kyntait ïa kane bad u la ong ba na ka liang ka seng kam shym don kano kano ka jingïakren kaba kum kata. U Bah Metbah u la ong ruh ba ka jingïatreilang ka seng bad ka sorkar ruh ka dei halor ki nongrim, hadien ba u Myntri Rangbah u la kyrpad ban ïasnoh kti lang bad ka sorkar. Kumta u la ong ba ka seng kan ïasnoh kti lang bad ka sorkar bad kan ïeng beit ha ka nongrim ban ïasnoh kti lang haduh ba kut ka 5 snem. Haba kylli ïa u ha kaba ïadei bad ka jingmih ki khubor ba ka NPP kan weng noh ïa ka UDP na ka sorkar, u Bah Metbah u la ong ba ïa kata um don jingtip ei ei ruh em. Nga shu i ba ki don ki katto katne ki khubor kiba don ha ki media, ha ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad kane. Te nga shu kwah ban pynshai hangne na ka liang jong ka party, kam shym la don kano kano ruh ka jingkren ha kaba ïadei bad kata ka subject ban weng noh na ka government. Ka jingdon jong ngi ba ngin rung sha ka government ruh ka long halor ka kyndon jong ka jingkren jong ngi bad u Chief Minister jong ka state hadien ba u la kyrpad ïa ngi ïa kaba ngin join ryngkat bad u ha kane ka MDA 2. Ba ka jingkren ruh ka long halor ka nongrim na ka bynta ban trei baroh 5 snem. Kata ka long. Te haduh mynta hi kito ki khubor kiba don, lehse ka lah ban don da kumwei pat de kiba ki ïa pyrkhat, ngam nang ban ong, hynrei ka stand jong ka party ka long very clear bad baroh ki MLA, party workers ka long clear ba ngi don beit bad ngi nang don beit bad ka MDA. Ngi sngewthuh ba kane ka jingkhih halor kane ka seng pyrthei ba ka jingong ka jingbym shai ba ka NPP ka lah ban kynjat bad ka UDP. Hato mynta ngi kwah ban tip shai mano ba wanrah ïa kane ka mat hapan ban dang jingpher jingmut ha phi ki MLA kiba don ha kane ka sorkar? Ngam, kata ka long tang ka jingkylli jong phi, te ngam ïohsngew ïa u em kum kata. Lada long kum kata ngan sa respond. Hynrei haduh mynta ym don em kata ban ong ban kynjat lane ban weng lane ban ong da kumne kumtai. Lane ym don ruh na ka liang jong ngi ban ong ba ngin weng bad ka sorkar. Kata te ngam lah, ngam don comment ïa u. Mut phin ïatreilang beit bad ka sorkar haduh da kut kane? Ym, ïa mynta kum kaei ka rai ba ngin la rai naduh 2023 ba ngin long da ka jingthmu kumba ngi trei 2018 haduh 2023, 5 snem ngin trei kumta ruh ha 5 snem.